Hynnin ka miet ka la don kawei ka jingjia ïatyngkhuh kali kaba i shyrkhei bha ha Mawïong hapdeng kawei ka bus Night Super kaba don ïa u registration number ML 05 T 8381, kaba la ïatyngkhuh bad kawei ka kali kit jingkit kaba kit soh. Kane ka bus Night Super ka dei kaba wan na ki bynta ka thaiñ Nongpoh ban kiew sha Shillong, bad kane ka kali kit soh pat ka dei kaba wan na Shillong ban hiar sha ki thaiñ Nongpoh. Ka la don ka jingïalum jong ki paidbah ban ïarap ïa kine kiba shong hapoh ka kali kit soh kiba la ïa mynsaw jur. Katkum ka jinglum jingtip la ong ba lehse ka jingpynstet jong u nongñiah ka kali kit soh kaba um lah shuh ban pynïaid ïa ka kali sha ka liang lajong, namar ka dei ha ki bynta kaba long khun ka surok, ka la pynlong ba un leit sha ka liang ba wan katei ka bus bad jrang ki ïatyngkhuh markhmat. La rah ïa kitei kiba mynsaw sha ka jaka ai jingsumar da ka jingïarap jong ki nongtrei ka koit ka khiah kiba la wan poi ha katei ka jaka ryngkat ki paidbah kiba la ïadon lang ha katei ka por. Driver la bam dam bit ni. Kane ha Mawïong. Lam la sei ne, pala sei de. इसको सिर्फ पकड़ेगा, ठीक है, और इसको गाड़ी को बैक करेगा।